Narumpayu Neoskum, ka channel ng Daki Padba, Kabriyo Nyota. Kakarwa ko buar kabla thought ba chandami sungo ubadai uwei nakita ki reurang ba jong kabri hunyo trap khamtam ubadan chaka thain block 1 block 2 batro ubajupan sngo bhaya ka sur jong u halor ka jing shakta jong pai ba khamtam shakhapot batro la thoi kani kakarwa ka bong kumni haki khon ki hajar kabri hunyo trap ka jing khoblai yapi baro nanga u chandami sungo kumbang ilayo I hakilat thai khobor bat hakiran san social media babon nangi kinong jantia kabatip ru kum kipanar ni penrem jur ya ka jingkren jong iba aden milabasai moy halor ka reservation policy ba uklempen mi kerteng ya kinong jantia ka jingkren jong u ha ka assembly session bat kidan ru ki ba ai jingero yo masnya balang dhar deputy chief minister ba wanra ka point of order bat yo ma wailat mi kishella minister halor ka jingpen pau bat jingpen kan mau jongki ya ka kentin jantia haka jing sngo janga kani kamdai ka major issue ngam yaro yo masnya barang dhar bat yo ma wailat miki shella halor ka point of order jangki ban ngam penrem ro yo ba aden mil besai moy bau klempen mi lang ya ka kerteng jantia haka jing kren jang o namar balai labo ya kini ka jingkli lemda dan uba aden mil besai moy kanam dan ka jing kren halor ka reservation policy baraba udawa 10% yiki khasi kamut ki jantia ro kila dan bat kila yo bha yo bentalang hangta walada shimpen mi kerteng ru baru ma wailat mi kishalla bat masnya balang dhar kishu pen kan mau ya ka kerteng jantian rei kim dan jingmut ai ban pen kelai ke reservation policy makilei ki kershan ya ugaru kaktien khasi kawan na kaktien nyautrep bat haba ong nyautrep lemni khasi tikamut lakan thop lang ki jantia lemni penaru ladangi kwa pat ban pen klat hapdeng jongi kum ki pat khasi bayar tingi dei pat ban ong khandriam panar etc ka jinga dei jongi ki khasi bat jantia ka long ka bamla ban penyaklat namar hadu ka ktien ka thlik ka thok ka puli ka niam ka rukom ka riti ka dustur ka kur ka jaj ki long ki ju ki kur kum ki lingdo rembai dekhar shela bat ki wei di ki de ki kur ki badan hakaleng ka ri khasi jantia ki ba amla ban penyaklat kum ka jaj ben riu nyutrep ngila du no ya ka kerteng tenrai bat ngila sya pen scam da ka kerteng sin kalong kumju yang iki penar ki basyong sya jantiaru kat kum ka khanatang ka kerteng terai jang ka jaj ben riu jang i kadai henyau trem balakot la sin yang i khasia khasei dau khar rithor kum ta yang iki penaru lakot jantia da ki dekharhi jantia ka wan ka ktin jayanti ka blai hindu lani ka kerteng jang ka tanga jang wei usim su tanga lani nakaktin janteswari ka history jang kisim su tanga naduk ki khon ki siu wa rendi bat kali dakha naduk henda hinthai kulong kuma hadu ka snem khatsan spa edi kadai ka bambiang jing tho nrei kat kum ka jing tho naduk ka snem khatsan spa edi hadu ka snem siajar praspa laifusan edi naduk usim parbat re hadu usim rajendra singh ingam lap badan ki jaj senteng sutengah lemni penar nrei ki dei ki dekhar sudah kini kisim dekhar ki lapen khle jaktung ya kaniam ka rukom jangi ki penar ken mau ba uram sing sim ukunya briu da ki briu ka sokar phareng haka snem khat phas pa lai phuar ya ka blei kali haka wa kupli ka ba pendam penbitare ka sokar phareng bat kumno ki nartiang ka ba dei kan nong ba jang ka hima jantia haka takapor ki mani ya ka blei durga ki hindu haduk mentamenne ikum balong menta ugaro ulas dang daka jadu ka mentor politik ban divide yang iki khon nyautrep hapreng ukhanriam bat upanar bat yoru lemni sensar suk namar utip bau khanriam ti ukhlain bat upanar ti utulat hot ngidan ka khanatang puriskam bagi sim sutenga kibatip ru kum kipnar ihar pateng na ki khon ki siu uwa rendi bat kali dakha nrei kani kam dalong ka basyong nia syong blai lemni kabangi yanget ngia pediang langkum ki penar hero ka jinget jongi ya ka khanatang bangi long ki nyau trap bawan hia nabneng kalong kabala long do long snam bat kabala menjur la pediang lang lada ong khandriam lemne bhoi ti dehi ban ong penar lada ong pat khasi ti lakan thop lang baro khandriam penar bhoi war maram lengam udai pat khasi bayar lada ngidan laka jong ka district council ru
kam daya pher hi ki an ki rules ki kur ki jat ki bahap apo ka JHDC bat ki HDC ki long ki ju ha ka jing sngo thu janga ka jing ong uba aden khasi kamut ban penjak kerteng lem ni penduk bha ha ka reservation policy nrei ban te song ya ka jat ban rio baladangi don ka jing sngo hadu ban pen ya khlat no ya ka jing ya dei jong ni hapreng ki khasi bajantia tela jat lapra ka banengkong ina line permit ka baar reservation policy ka balai boundary ka basau khasi language bill tiam dei ban don jing pher khasi jantia mo khub lai shibun lapan kot uma chandami sungo ya ka ni ka kerwa jong